Bullshit! I already told you to come on 8 a.m. But now, 4 p.m. Before to start the movie, we should speak in English. And we have Kublai pi baro ngi piang subai pi syagane ga program te hagane ga por ngadan bat iwe ni artis ibala pau ba hapo ga jala lingba ki video ki story ki ba pila yo il po ga YouTube ibala pen beria yangi bat ngangi scam ba pi itu ba ya iba RSM ki ba ngi YouTube baro hingi YouTube kum iba podok te hangne ngakwa ban yakren sikentin argentin bat iba RSM te ba RSM pila ban yetu yangi ya ka kerteng ka bapura ka jongpi ka jaga song jaga sa ka jongpi ka kerteng bapura jonga ngadai ba rostanas im ka sinong trai jonga na po nornyang waslang do stay tang southwest bat ngasong ngasa mata po panet menjerang bat ka babun hi ngadon baik hang ni po nong stoy kumta he te ba nolor kane ka kam ak film jongpi pila bani thu yangi sa kikam ayu ke ba piju tre jukta man kasngi bat pile ayu man kasngi hoi nga la stangi ni kam ak film na du snam ar jarsan la dangam bakla hak tu ki film jangi kimpat longkum mentah mo ndai ngas ngau serong ba ka ke bangi stang mangi ki bala kham shwa kat banang mi kisngi ki briu jongi ru ki don kasap te nak takalau nga kwa ban ai men sim ya ki kun samla lani wat ki rangba ki long kemi long pa ki badon kasap bah hukum kani ke juk kwa mata nyimdai ban ong ban de rang namar hamben shwa kamut bun bagi beri ki keren pen ba ki ba ak film kamut kita tang ki beri ki ba kum ni kum tai mo ten rei kata ka jing im jongi ki beri simet seban ngim la ban ya ka personalai jong ki beri ngim la ban mention ban ong rei kani kadai kalat kamai hakum kani kepor pat hakum kani kijuk kiba hiran kayok kam yok jam te nga kerpat ya borok ki kun samna ki padon kasap wat at kanu kamru ton kam hi ka jing trestom pat ka jing silur bat ban durep ya kam khnang ba ka ka jing tumu bat ka jing angnut kan urulong pat job ya thong mo ten rei ngapade ngam la ban su im tang hai ni kam na marba ya mentahi 4 lak ban pendap ngahap ton lagi kam jam lejong mo ngalek melu melai kam kontrak haki office department of welfare kumtahi te kumno pis ngau pat hakane ka kam ak film ma kumba bat pila ban yetu yangi kanotli ki film ki bapen ki bala penmi haki cinema kanotli ki film ki ba pila ak hakita ki film ki ba pila ki bala penmi lane la release ha cinema bat hatu pidang don em ki project ki bansawan ki ba pimut ki ba pidon jing temu lane ki ba la don hapi ba pintre per kata ka project ki feature film ki banadu manswa ki bala yo ban release po cinema la don kumba try ki nyop ratli ki bala yo pen i po cinema like nak tu padi ngaklem last hakatu ka tequila ka bangadon bentah like nak tu ngam klem dek syuk gitu ki feature film na marla ami no kini ki YouTube channel mo te la shu le no tu hakitu ki channel te pila ban yetu yangi ki kita ki film ki ba pila yo ban yasimenta first film ka dengan sakuslai le dengan ye pi ta Dana Marjong pi mafia Prok ta kisya bathar ta handpack don segitu ki film om don bajanai gitu bang susim tok lagi pat ka kelas film ka ba pio ban yasimenta hakini gisngi menta tem last arjar khat riu tu ka dikilar te pila ban itu ingi mano bala shoot ba direct ya kan ka film bat mano bala they try nga i direct iba PF lindo bas tim ta storyteller mo pat produce mai lain no tang ka mafia di direct i ba storyteller but
producer i balik thabak iba nang ni napo nang stony dah lagi bapun te chong i ba RSM kumna phis ngau ha ka kam ak film jong phi but hak ha ka jing ak film jong phi pi nalor kata ka kam ka ba phila don kum ka kam kontrak te le se la ban ong ba ka kam kontrak te ka kam yo nong ban ya ka kam ak film namar ka kam ak film te ka kam da yo nong hadu kata ma kum ba ngi yete baro te ka ibar ka jing sung go jong phi la ne ka e ka ba pelong ye phi pat ba phin simbanta la ne ba phin na ka kam kontrak jong phi le se wala da pidana kam kontrak ma kanaru ndai piju ye simbanta hai kam ak film kene kam kontrak ngak sule sipang namar ba men sipang don ba silong bangak ngasut na ban ak film ngam juton por ban le kam nga interest ba yang ni kam kene kam ak film ngala angnut nadu ki por ba kam men sipang mo por padang rit por bang na penia ya ka we ka video parlor po nang stony dengan saya i ya ki dekar mo pe ki ak funi kum sakdip kum kitu ki esrani kita teterte ngang interest be jaka funi hakini kam film ro tribun ki bru kumut paki kam i po hi ladangi le funi raya kata ka interest jong ki bru mla le num abang idon ya kamon kamut kumtangi abang idon dia ke interest idon ni kamon ngile be ya kata ma ya ka e ka bade ya ka e ka bang idon itu pun ta ba kamut wala da ka kam jungi ka ba kam he la ne kam biang da ki we ki kam ban ya ka ne ka kam ka bang idon interest ndre ngisung tu ba ka ne ngi sung tunat ya ka ne kam bat ngi yai tre ya ka ne ka kam te so komen sibut ne ba ngi yo ban ya keren bat i ba RSM kum bangi ya ju ya tip ba podok ma ba pi haka video ki ba ngila yu i ba bon nangi ki ba jong gari kasi jang tia kila itu ba yai ba RSM kum we ne u teng shop u bala pau ba po ga jala bangi khot ik i kum u master product te nga snga ba piru pila don laga jongka channel de te pila ban itu yang i khandiat halor kane ka channel bat ki video ki jai video ko pi pen mi ha kane ka channel jong pi kani ke channel jonga kadang stang how Disember te ki videos ki par long real video ngatrai tang ar lightly lagi pun di pangai su upload gitu ki video nak kai parit no subscriber wanang yo tang hadu mentar sai 100,000 subscriber te lai tam patan video jeng rwai rong pat le ki album ai kai re ngadon jeng tmu bangan selek ru ki album hakini ki sni mo mar teng ngi hapan ching de na ko we ada ngin upload tang phone ni ru teng ki pri le siki kwa ban snap jeng rwai de mo nang ta saki we ki jing tre jing ta along kum ta mo tang ta he nya kermen bangaru ngan sa nang yai perjangan tristom he nampak channel jong mo dengan kerpat ya ki ba nong pet ya kane ka program jengi pemeta i ba RSM ba ngiju khot ik lan ngi tip ya i kum i ba podok te nga kerpat ya pi ba pinso ba ban ya kershan ya ka channel jong i ba RSM pila menit tu ya ka kerteng jong ka channel jong ang ai Master Podok te kade ka Master Podok channel so ba ban ya share ban ya subscribe ban ya like ya ki video ki ba i ba RSM ba podok kum bagi juya tip baro ba pin ya share ya like video ban kershan ya ka channel Master Podok kum ba pila ju kershan na kapor ya ki video ba fer ki ba iba RSM dan ekum ba podok ujuk pelait ha ki video ki ba pila yu i ha kini kisngi ki bala dap te show ban kut ka program nga ka jing nakaliang jong pi ka ba pikwa ban ong ya ki bru ki ba page ya ka program jong i ka ba mental la pidon AA ban ong na ka banta jong ki je pai ba bro nga kerpat ya pi kumta kumba ong ini ba kumba biju kershan haki por borok khoi nadu balap stang ban penmi ki film khasi ba per de nga kerpat ya pi ba pin page ya kane ka tier channel mo na ki tier channel kade ka news channel bat kum juru ban kersan lang ya nga ya ka channel jonga ka badang krit thmai tang ar banai tam ka Master Podok channel tang kum tai kublai sibon te kublai sibon ngangit pi la
yo I ya kene ka video bat pi sngotanat ya kene ka video ha ka jing ya keren jonga bat I RSM kumba ngitip iba podok ngangi pi la sngotanat ya ka jing ya keren ha pring jongi arngot bat ngangi scam ba pin ai ya ka jing kersan ga jong pi ya ka channel jong I bat kumjuru ya ki video ki ba iju pelait na ka por chakapor de kublish bun ba RSM de ngin sai sempat bat pi hagwe pat ka por kublish bun kublish hajar ngo